Ka jingpule na kitab u Sirak ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba nyngkong haduh 11. Ko khun jong nga, lada phi wan shakhmat ban shakri ïa U Trai, to ïaisah ha ka hok bad ka jingtieng burom, bad to pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingpynshoi. To pynbeit ïa ka dohnud jong phi bad to ïaineh. To pynshah ïa la ka shkor bad to pdiang ïa ki ktien ka jingshemphang. Bad wat ju leh kyrkieh ha ka por jinglanot. To ïai ap ïa ka jingïaishah U Blei, to snoh ha u bad wat kynriah, khnang ba phin dup long uba stad ha baroh ki liang. To pdiang kat kaba jia ha phi, bad to kit ïa ka ha ka jingsngewsih. Ha kita ki jingkylla kiba pynpoh ïa phi to long uba ïaishah. Naba ïa ka ksiar bad ka rupa la phrang ha ka ding, bad ïa ki rang da jied ha ka pait wa ding jong ka jingshah lehraiñ. To shaniah ha U Blei bad un ïarap ïa phi. To kyrmen ha u bad un pynbeit ïa ki lynti jong phi. To neh ha ka jingtieng burom ïa u bad to heh to san ha u. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to ap ïa ka jingisynei jong u bad wat phai kynriang ïoh phi kyllon. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to shaniah ha u bad ka bainong jong phi kan wan khlem pep. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to kyrmen ïa kiei kiei babha, ïa ka jingkmen ba neh junom bad ïa ka jingisynei. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to ïeit ïa u bad ïa ka dohnud jong phi yn sa pynkmen. Ha u da pyrkhat ïa ki pateng bynriew men kulong bad to peit. Uei uba la shaniah ha U Trai uba la shah pynlehraiñ, lane uei uba la ïaineh skhem ha ki hukum jong u bad uba la shah ïehnoh lyndet? Ne uei uba kyrpad ïa u bad uba la shah kyntait? Naba U Trai u long uba sngewlem bad uba isynei. U map ïa ki pop bad u pyllait ha ka por jingjynjar. Bad u long ka stieh jong kito baroh kiba wad ïa u ha ka jingshisha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 37. To aiti ïa la ka jingim ha U Trai, shaniah ha u bad un sa peit hi. To shaniah ha U Trai bad to leh bha. Kumta phin ïoh shong ha ka ri, ba phin ïoh bam ha kaba suk. To wad ïa la ka jingsngewbha ha U Trai, uba ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. To aiti ïa la ka jingim ha U Trai, shaniah ha u bad un sa peit hi. U Trai u kynmaw ïa ki sngi jong ki babha. Ki nongkynti jong ki kan neh junom. Kin ym shah pynlehraiñ ha ki sngi kiba sniew, ha ka por ka nemsniew kin sa bam pahuh. To aiti ïa la ka jingim ha U Trai, shaniah ha u bad un sa peit hi. Kumta to phet ïap na kaba sniew bad to leh bha. Kumta phin lah ban im junom. Naba dei shisha U Trai u ïeit ïa la ka hok, bad un ym ïehnoh ïa la ki lok. Ki bymman kin shah pynduh jynduh jyndam, bad ki khun jong ki riewsniew yn pynduh. To aiti ïa la ka jingim ha U Trai, shaniah ha u bad un sa peit hi. Hynrei na U Trai ka wan ka jingpynim ïa ki bahok, ka kut ba skhem jong ki ha ka por jynjar. U Trai u ïarap ïa ki bad u pyllait ïa ki. U pyllait bad u pynim ïa ki na ki riewsniew, naba ki phet rieh sha u. To aiti ïa la ka jingim ha U Trai, shaniah ha u bad un sa peit hi. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 9, ka dkhot 30 haduh ba 37. U Jisu bad ki synran jong u ki la hiar na u lum bad ki la leit lyngba ka Galilea. Bad ym shym la kwah ban tip mano mano ruh ïa kata, namar ba u dang hikai ïa la ki synran, da kaba ong ha ki, ïa u Khun u briew yn sa aiti ha ki kti jong ki briew, bad kin sa pynïap ïa u, te ynda la lah pynïap ïa u, un sa mihpat hadien lai sngi. Hynrei kim shym sngewthuh ïa kata ka jinghikai, bad ki la sheptieng ban kylli ïa u. Ki la wan poi sha Kapernaum, bad haba u don hapoh ïing, u la kylli ïa ki synran, phi ïania aïu ha lynti? Hynrei ki la shu sngap jar, namar ha lynti ki la ïania para ma ki shaphang uei uba khraw tam. Te u la shong bad u la khot ïa ki 12 ngut, bad u la ong ha ki, jar uba kwah ban long uba nyngkong u dei ban kheiñ ïa lade uba khatduh eh, bad ban long u shakri ïa baroh. U la shim ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u hapdeng jong ki, bad haba u la piam ïa u, u la ong ha ki, jar uba pdiang sngewbha ïa uwei uba kum une u khynnah rit ha ka kyrteng jong nga u pdiang ïa nga, jar uba pdiang ïa nga um pdiang ïa nga, hynrei ïa uta uba la phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai.